kyrwait sa u Modi bad u Amit Shah ïa u Arvind Kejriwal, kaba dei ka jingkyrwait nia na bynta ka assembly election ka ban sa long hapoh Delhi. Bad pynmih kyrtong ka seng BJP na bynta ka 70 tylli constituency kaba la pynmih tang 29 ngut, kata ha ka 4 tarik mynta u bnai. To mynta ngin sngap ïa kane ka video lyngkot. Ka seng BJP mynta na bynta ka election ka ban sa long hapoh ka nongbah Delhi, kaba dei ka assembly election. Ha kane ka 4 tarik kaba dei ka sngi Saitjaiñ ka la pynmih ïa ki list jong ki candidate ka jong ka kaba haduh 29 ngut na ka 70 ngut ki candidate kiba dei bad ki 70 tylli ki constituency. U kyrtong uban ïakhun ïa u Arvind Kejriwal uba dei u Chief Minister barim jong ka nongbah Delhi, ki la pynmih da u MP, kata u MP barim jong ka West Delhi, kata u Parvesh Sahid Singh Verma, uba la long MP jan arsien na katei ka jaka. Bad na bynta ka Chief Minister ba mynta jong ka Delhi, kata Atishi pat, na ka liang ka seng BJP ka la pynmih hi da u MP barim jong ka South Delhi, kata u Ramesh Bidhuri. Parvesh Verma uban ïakhun pyrshah ïa u Arvind Kejriwal, long u MP ha u snem 2014, lane u la jop ïa ka MP election ha u snem 2014 bad kumjuh ruh ha u snem 2019. U Parvesh Verma u dei ruh u MP uba thaw history hapoh nongbah Delhi, kata ka long da ka jingjop bun duh haba kheiñ ïa ki vote. Kata ka jingjop jong u ka dei haduh 578,486 vote ha u snem 2019. Ka dei ka jingjop kaba khraw tam lah ban ong hapoh nongbah Delhi kaba ym pat ju don u kyrtong uban tam ïa kiwei haduh 578,000 vote. Bad lyngba ka jingpynmih ïa u Parvesh Verma na ka liang ka seng BJP, ka kyrmen ba u lah ban pynliem ïa u Arvind Kejriwal ha kane ka assembly election kaban long mynta u snem, kata ha u bnai February. Nangta sa u kyrtong uban ïakhun pyrshah ïa ka Chief Minister ba mynta jong Delhi, kata ka Atishi, kata u Ramesh Bidhuri pat, une ruh u la long haduh ar term kum MP jong ka South Delhi. U la bat ïa kam chairman jong ka Petroleum Natural Gas bad kumjuh ruh haduh lai term kum MLA napoh Tughlakabad. Bad ïa une ruh ka BJP ka kyrmen skhem ba un ïarah lane pynliem ïa katei ka Atishi kaba dei ka Chief Minister ba mynta jong ka Delhi. Namar u la long kum u MP haduh ar term bad kum u MLA haduh lai term. Kine ki arngut ki kyrtong ki dei kiba nga kwah pynbatai lyngba kane video. Na pdeng kitei ki 29 ngut ki kyrtong kiba ka BJP ka la dep ban pynmih ïa ki list ki jong ki ha kane ka 4 tarik mynta u bnai. Bad sa uwei pat u kyrtong kata u dei u minister barim jong ka seng AAP lane ka seng jong Arvind Kejriwal. Ha kaba une u la mih noh na ka seng AAP ban ïakhun pyrshah noh syndon ïa ka seng ka jong u hi, kata u dei u Kailash Gahlot, ha kaba un ïakhun napoh Bijwasan constituency. Bad sa uwei pat u kyrtong uba kham paw kata u dei u heh duh jong ka seng Congress, ha kaba une ruh u la mih noh seng Congress, u la join noh sha ka party BJP, kata u Arvinder Singh Lovely. Bad namar une u heh jong ka seng Congress, ka party BJP ka la burom shisyndon ïa u, ha kaba ïa ka tiket napoh Gandhinagar constituency ka la ai noh sha une u heh jong ka Congress, ka la pynduh noh ïa u MLA jong katei ka constituency, kata u Anil Vajpayee. Bad na ka liang u Modi ruh u ong ba mynta ka snem 2025 ka dei ka jingkut ïa u Arvind Kejriwal ban long kum u Chief Minister, ban long kum u MLA, bad un long noh kum u paidbah. Namar ba u kyrtong jong u lane u kyrtong jong BJP un pynliem noh ïa u Arvind Kejriwal. Bad ha kine 10 snem ka jingsynshar jong Arvind Kejriwal, u Modi u la ong ba ka long ka jingduhnong lane ka jingjot kaba khraw ïa ka nongbah Delhi baroh kawei. Kumta lada ki paidbah ki ïohi ïa ka nongbah Delhi kum kata ka city kiba hap kyrdan lane ka nongbah kaba hap kyrdan bad kiwei pat ki nongbah jong ka pyrthei, ki dei ban jied noh ïa ka seng BJP, la kyrpad u Modi. Bad ïa kane u Modi u la kren ha ka rally hapoh Japanese Park hapoh Delhi Rohini ha kane ka sngi U Blei, ka mut mynnin ka sngi. Bad hadien u Modi, sa u Amit Shah u la kyrwit ïa u Arvind Kejriwal da kaba ong ba ka seng ka jong u, kata ka AAP government kaba synshar ka nongbah Delhi la 10 snem, kam lah ban pynbiang ïa ka umbam umdih kaba biang na bynta ki briew kiba shong ba sah hapoh ka nongbah Delhi. Te kumta jied ka party ka jong ngi, ngin pynbiang tip top ïa ka umbam umdih, la kyrpad sa u Amit Shah ïa ki briew jong ka nongbah Delhi. Te kumta la sngewthuh ba ka election hapoh Delhi namta ka une u snem 2025 ka long kaba shongshit bad ka jingkwang ktieh iwei iwei ka long kaba jur bha. Khamtam na seng Congress ruh la pynmih da u khun jong ka Chief Minister barim namta ban ïakyrwit ïa u CM barim jong ka Delhi kata u Arvind Kejriwal. Namar ka jingthrang jong seng BJP bad seng Congress ka long ban pynliem noh ïa u Arvind Kejriwal ba un ym long shuh u MLA lane um ïoh bat shuh ha kano kano ka political ban ïoh synshar ïa ka nongbah Delhi. Kum ban shu kynmaw, ha ka assembly election kaba la dep kata ha u snem 2020, ka seng Aam Aadmi Party jong Arvind Kejriwal ka la sar haduh 67 seat, tang lai seat ban ïoh full, lai seat ïoh ka BJP. Congress nil, kiwei ruh nil na ka 70 seat. Te tang kumne na bynta kane ka video, ngan sa upload pat kiwei pat ki video na bynta kane ka election, assembly election kaba long hapoh Delhi bad kiwei pat ki video. Kumta subscribe ïa kane ka channel ba phi lah ban ïohi. Khublei shibun.